Kawei ka longïing ha ka shnong Tiniang, West Khasi Hills District, ka la duh noh ïa la ka jong ka ïing hadien ba ki thylliej ding kiba klang bha ki la bam duh noh ïa ka. Katei ka jingjia ka la jia hynne ka step jong ka 10 tarik u bnai Rymphang 2022, ha ka por kumba 7 baje eiei. Bad kane ka ïing ka dei jong ka Kong Aiti Burom Kharbani na ka shnong Tiniang. Ka khubor ka ïathuh ba katei ka jingjia ka la jia ruh katba ki dang shet jingshet. Bad ka Kong Aiti Burom ruh ka dang sait jaiñ, hynrei kynsan la shu ïohi ïa ka jingkem ding jong ka ïing. Bad namar ka jingklang jong ki thylliej ding, ym shym la lah ban leh ei ei shuh. Shuh shuh la ïathuh ruh ba ha kane ka jingpluh jong kane ka ïing, baroh ki jingdon jingem ki la ing khongkhait, kynthup ïa ka pisa bad ka jingjulor ka la kot sha ki lak tyngka. Halor kane ka jingjia ïa kane ka longïing, ka Khasi Student Union Tiniang bad Riwiang Unit mar mar ki la leit sha katei ka jaka ban kner ki jingïarap ba kyrkieh sha katei ka longïing, ha kaba ka seng ka la kyntu ruh ïa ki bor sorkar ba kan phah kyrkieh ïa ki lad jingïarap sha katei ka longïing. Na ka liang jong ngi kum ka seng, ha kane ka por kaba mynta ngi dap da ka jingsngew noh mynsiem ïa kaei kaba la jia hangne hapoh shnong Tiniang na bynta ine iwei i longkmie ba i la mad ïa kane ka jingbam duh jong ka ding ïa kane ka ïing ka sem ka jong ki. Te ha kane ka por na ka liang jong ngi kum ka seng, ka Tiniang Unit bad ka Riwiang Unit, da kawei ka jingmut ngi hiar hangne ban ai ïa ka jingïarap kaba kyrkieh na bynta jong ki, namar ba ngi ïohi hangne ba kim ïoh shuh wat tang iwei ruh i mar na bynta kane ka jingbam duh jong kane ka ding. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi ai ka message ïa ka bor ba dei peit ba kin sngewbha, ba kin phai khmat lane kin ïarap mardor lane ban ïarap kyrkieh na bynta kane ka nongïing jong kane kawei ka ïing kaba dei ruh ka ïing jong ki riew kynthei. Te na ka liang jong ngi kum ka seng khyndiat nga buh ka jingkyrpad na bynta ki riew rangbah jong ka shnong ka thaw lane kino kino ki riew rangbah kiba don ka jingïatiplem lane ka jingïaisynei lem ba kin sngewbha ban ïarap lem kyrkieh ha kum kane ka por. Na bynta kino kino kiba phi sngew ban lah, nga ngeit ba na ka liang jong ki kum ka ïing ki pdiang sngewbha ïa kiei kiei baroh. Te khamtam ki para shnong ki para thaw, na ka liang jong ngi kum ka seng ngi kyrpad